Hakamiat juga kat riu tarik urisau araja arpusau ke kenhun ki hati Khlaw ke ba amla bantip tikena katno teligidan kila hiart mas ya ke Shnong Panchering ke bahap Ranikor Civil Subdivision ha ke ba kila penjat napang ya ki jingtong jing tab bat Pynpra ru ya ke wei ke Ïing. Menteri Shnong ke Panchering uba M Karbani ulang ba ke ke Ïing ke bala syak penjat hakite ki hati Khlaw ke Ïing jong ki khun ki kti jong ba justars im bam kwai adwar blai. Henry don bok hakite ke jingja kam shamladan kenu ke jing mensau. Uba Karbani ule tho bahdian berayo jing tep sepang kita jing penjat kita hati hakasengi ke babuat ki pat ba nong Shnong kila mi pat ba ban persang ru ban be no ya kita hati Khlaw Henry kim la le ye setia kumta ki pat nong Shnong kila kerpat ya ke sarkar bakan le ye kita hati namar hado menta ki dang dan hajan jong ketika Shnong bat ke jing seir ke long bagi la ban hiart ma biang ya ke Shnong hakanu ke por laban kedau hang ne bagi jing hiart ma jogi hati Khlaw ya ki jing tung jing tab bat ki Ïing ki sam jogi pat ba ha ka Thaiñ Ranikor kala jujia na ka por se ka por haki benta ba pher jong ka te ka Thaiñ bat kani kala pen sertok ya ka jing im jogi pat ba nong rap ha ka te ka Thaiñ. Habatin pej bahagi ki sharp ka sharp plus F ka plus F haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya